Na kabenta ka Good News TV ni ai khu Blei step ya pi iwei haga kyrteng ko jong turai pan nom pen it ya jongi U Jisu Khrist ni ai ngu U Blei open yo hangi ka ni ka step sashin pat ban shashko ri ka jingpuson lyngkot but ka jingpuson lyngkot ha ka ni ka step la pensyong nong rim na ka gospel kat kum UANNIS kala nong ka ba khatwei dikot ka ba saw Ka Ktien U Blei ka ong haba U Jisu te ulaya sngo ula ong kani ka jingpang kamlong siya kapanyap henry na kabenta ka buram U Blei baan pendon buram ya ukun U Blei daka kani kabenta ka yathu hangi siya pang u Lazarus uparlok ba U Jisu uiit berusngo bhai omtang ya u henry ka ying jang uhi barok kawe ka bakentop ya ka Mary bat ka Martha kini kila Ka Ktien si U Jisu bat ki ong uta ubami it upang Henry U Jisu walau ya sngo ya kani kuboru u kremlet beran amar ong rekod ke banrio ka ong ba udang sa arsngi hagata ke jaka ke ba udon ala dei mangi shitom ki bangi it ni thon mario jiktip la mari beran bandit pe Henry U Jisu wat hadin ba ulayo ya kata ke jingpentip pen ban ong ke Bible ba udang syong sa arsngi hagata ke jaka ke ba udon Bat ka daw jang ka jingpen slem jang o ban let kalong namar bakata ka jingpang bat ka jingyap ba ulas ras uyo kalong na kabanta ban pendon buram ya U Blei bat ya ukun jang o U Jisu Khrist larangi puli gani ka benta ni syam artli ki jing hikai ki ba koridor bat ki balak ban long ka jingker khu ya ka jingim ka jang ka jing hikai ka baning kong kalong ba ki ki ba jakat kum ka plan ki jakat kum ka plan ka jang U Blei U Jisu don jingai na Bethania bat ka jingai ka la banlong la kumno arsngi lentiyat Henry penban U Jisu wat la udon jingai na kata ka yeng Henry upenyat ma u ya ki baro kat kum ka plan jong U Blei bara ula poy ka snong ki para ula seres ka Mary bat ka Martha ki ong u kutrai lada mela don hangi upara jongi onum jin dalayap Kini wat laki it berkidon ke jingadai ka bajan badu Jisu Khrist penban kempat la ban sngotu ya ke jinglong Blei jang u bat ba ubat ma u ya kita ki baro ki bajia ka kti jang u ka jingikai ka baar kalong ka por jang U Blei bat ki por jang ki breu kam ya dai setia U Jisu laslem sausngi bat kani ka jing pentut U Jisu Khrist kala pen sngosi shibun ya ka Mary bat ka Martha namar haki kila perkat ba kila dukno ila ujong upara uba ki iit kiton Henry U Blei uba penyat ya ka jingim jangi uda penyat kat kum ka pelan ringkat ba ka jingthmu ba anjok ban pendon burom ya ukpa ba habeneng leng ba da U Jisu Khrist ba namar ba ka timing ki breu ba ka timing U Blei kam ya dai namar ta ka daw bon sin ha ka jinglong breu ha bengi ma ka jing ka jingel le ha ka jingim ga jangi hadien bangila duai wat la katar mi syam baki kim jia kat kum ka jing perkat jangi ni sngo dom kawan ka jing perkat ba U Blei sngap ka jing duai ka jangi ba don ki kep bangi sngo kum bala du jing kermen akan mau ka por ba ka klam kawan ban shop covid kat kendai don ki bla di banduk no ki jang ki ba ba tan jang ki don ki bla sedang ya ka ban perkat balai ni U Blei jangi lai balai U Blei pelat ingin kata klam sisen perkat ek rukum perkat brio I ko ba U Jisu laslem palat haba pe itu klam bishare ke jing yap jang ki brio bishare ke jing long jing man bishare ke jing ke jing le ke jing kerdo la pe ki ba dok I kumba la nang duk shushu I kumba U Jisu la khamslem lesi ya don na pring jongiru hakani kapor ki balai perkat kumta namar ki eryong ki ba phe kandu ka jingim ga japi namar ki jing ga jingele ki ba phe kandu handring ko ampen kan mau ya pi ki par bangai bi hakani ga step wat la ka Mary bat ka Martha ki dang perkat ba U Jisu laslam hadu saus bat ki ong bala yutung kamet pen ban ha U Jisu kata ka de ka por ka ba piang ma ka perfect timing ban pendon borom ya U Blei kan mau ki bangai U Jisu penyat ki baro kat kum kat timing bat ka plan ka jang wat la ringi de ban mat ki jing jau umat wat langi de ban mat ki jing sngosi ktang ru
Henry U Jisu Khrist utip ya ka ai ka ba u une. U Paul wong ki ai ki barok ki trelem na ka benta ban penbaha ya kita ki ba e jauh. Kum ta shania ak jing penya ka U Jisu Khrist. Udon ya ka plante ka ba khamha ka ba kham janai ka ba mangi ki brio nyim kot bor ban sngo thu la ne ban shampang. Jisu Khrist wong ki senran jang ya ka bang ale menta phempat la ban sngo thu lem ne shampang. Henry pinsa sngo thu hadian. Kum taru nak benta jongi ki bangai ngim dei da lele ban kuslai ban arta tien lem ni ban duk jingkerman namar U Blei utip ya ka ai ki bule dei namar takada U Jisu Khrist ong ni Ka Ktien kani ka jingpang kamlong sya ka ban yap andrei nak benta ka buram U Blei ban pendon buram ya ukon U Blei daka kum taru ngangit skem ba ki jingpang jong ka do ki jingpang ha ka yok ka kon ki jingpang ha ka kamai ka ji ki jingpang ha ka mynsiem ki bangimat pat ye kenduk manla ka sngi kini kilong ki jingpan kan mau yang ikum ki bangai bangim dei ban kuslai andrei tungin yang scam shania ha ka jingelam U Blei ap ya ka por jang pat hangta ngin yo mat pat ngin sakhi ki kam ki bapala ki jang U Blei kerku pun ya rap ini bangin ya lenti kan ka sngi da ka bangin shania ka jingpenya ki jang U Blei namar U Blei penya barabor hai kalong ka timing ka bajanai kat kum ka plan kat kum ka jingbo bet nanti ka jang ni nya doai ni aingo ya mi atrai U Blei ku pa jang bah beneng namar kani ka por jang ni ka step ka penyo hangi pat shwa bangin mi ne ki jingiasem ge jangi shwa bangin let ban betengi ki kam ge jam ge jangi ni sngo ya ki jingpuson ne Ka Ktien ge jang ka ba khot ka ba pen kan mau yangi le ki ai baro ki bajia ka jingim ge jing ki brio ki jia da ka jingtip lam ge jam ki jia kat kum ka plan ka jingthmu ka ba me thmu pan penya na ka benta ka jingbet ka jingpiang ka jingim ka jong ki brio hikai namar kata U Blei ba hapadeng ki jing ki bangi mat ki bangi kendo banginam sngo no mynsiem banginam sngo do jingkerman handrai bangin nang ban khmi shain shame namar ki ai baro ki ba memele kan long na ka benta ka buram ka jong mehi bat na kam ta ka jingmen toy ka jongi wat langim kot bor ban sngo thu la ne ban shampang ya ka ai ka ba mele mentaro handre hikai nge bangin bat scam ni ka jingai bangin jing scam da ka bangin shania bat bangin IT lotru hame kerku ya lama me atrai ya ka ni ka sngi baro ka we haga kyrteng U Jisu ni doai ni pan menta ba hala kertaru amen U Blei kerku